Ka seng ki nonghikai ka skulbah North Eastern Hill University hapoh ka lama ka North Eastern Hill University Teachers Association ka la kwah hir hir ba u briew uban shimti kum u Vice Chancellor ka NEHU un dei uba ïeit, uba sngewthuh bad uba trei hok shisha ban kyntiew ïa kane ka skulbah kaba hiar ha kine ki khyndiat snem ba la dep. Haba kren mynta ka sngi u President ka NEHUTA u Professor Lakhon Kma u la ong ba kum ka seng ka don kawei ka jingkwah bad ka jingthrang ba uban shimti ïa ka kam Vice Chancellor un dei uba thrang bad aiti lut shisha ban kyntiew ïa ka NEHU, namar ba ym myntoi lada ïoh VC u trai muluk ruh lada ym don ka jingthrang bad ka jingsngew ïa ka NEHU. Kawei kaba kwah ka long ba uno uno ba shimti u dei ban long ba aiti lut met bad mynsiem ban kyntiew ïa ka NEHU, hynrei lada ki wanrah na bneng ruh kin ym pdiang lada um don ka mynsiem ban kyntiew ïa ka NEHU, kumba la jia ïa u Vice Chancellor barim u Professor Prabha Shukla, namar ba ka NEHU kam dei ka jaka theh ñiut. U Professor Lakhon u la ong ruh ma u um pat lah ban ïakhun ïa ka kam Vice Chancellor namar ba katkum ka rule ban ïakhun ïa ka kam Vice Chancellor u dei ban pyndep kum u Professor 10 snem ha ka skulbah. Ban buhrieh ei, katkum ka aiñ, katkum ka rule, nga pat long eligible ban long VC namar ka ong dei ban long 10 snem kum u professor. Nga long professor ha u snem 2017, ngan long ready ha u 2027. Te lehse phi lah ban kyntait noh ïa nga kum u candidate, namar ngam dei u candidate jong ka VC, nga trai ka dei ban shai bha ïa ki paidbah namar ngi haba bat ïa ka aiñ, ngam kwah ban pynkheiñ aiñ na bynta jong nga. Namar nga dang don shi snem ngam kyrkieh re. Nga dang don sa 15 snem hapoh NEHU. Nga trai nga dang enjoy ka jingdon jong nga hapoh university kum u nonghikai. Ngam kyrkieh re ban long uta u Vice Chancellor, tangba la ngin ïa trei shitom ryngkat bad ki khynnah, ryngkat bad ki non-teaching staff ba ngin ïoh VC uba biang. Kata advertisement ka dang shu mih, ka ai por haduh 18 tarik u June. Te na liang jong ngi nga la dep pynshai, ngan pynshai biang shisien ba ngim kwah ban ong ngi ïa ngi ai da uta uta lane kata. Kam dei ka kamram jong ngi, ngi kwah beit da u VC uba biang tam eh ba lah ban pynkiew ïa ka university jong ngi, namar ka university jong ngi ka la hiar shaba palat ha kine ki 10 12 snem. Ngin khmih lynti ba ngin ïoh VC ba biang, VC ba pura, ba shong beit hangne syndah syndah bad ngi, ba don ka jingsngew ïa ka NEHU, ba don ka jingsngew ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Kata dei ka jingdawa jong ngi, ngi donkam u VC ba biang, uba pura, ngim treh ban pdiang ïano ïano, kane ka university kam dei ka dustbin kumba ngi ong, ka dei ka jaka ban bret ñiut. Khamtam ki VC ki bym leh re kum Professor Shukla ki long kum ki ñiut. Kin wan bret ñiut hangne hapoh NEHU ngin ym pdiang. Ngi donkam beit u VC uba biang, uba pura. Lada ym dei u VC u briew uba biang leh, ngan kyrpad kum ïa kita ki candidate sngewbha wat apply. Namar da phi Shukla kan jia kumta hi ïa kine ki VC ba wan thymmai ruh. Ta ka daw lada phi ki sngew kiba kim leh, ngin kyrpad ïa ki sngewbha wat apply VC, apply shawei shawei. Ym dei hapoh NEHU. Lehse kata ka jingkylli kaba eh, tangba ngam kwah ban buhrieh ei, katkum ka aiñ, katkum ka rule, nga pat long eligible ban long VC namar ka ong dei ban long 10 snem kum u professor. Nga long professor ha u snem 2017, ngan long ready ha u 2027. Te lehse phi lah ban kyntait noh ïa nga kum u candidate, namar ngam dei u candidate jong ka VC, nga trai ka dei ban shai bha ïa ki paidbah namar ngi haba bat ïa ka aiñ, ngam kwah ban pynkheiñ aiñ na bynta jong nga. Namar nga dang don shi snem ngam kyrkieh re. Nga dang don sa 15 snem hapoh NEHU. Nga trai nga dang enjoy ka jingdon jong nga hapoh university kum u nonghikai. Ngam kyrkieh re ban long uta u Vice Chancellor, tangba la ngin ïa trei shitom ryngkat bad ki khynnah, ryngkat bad ki non-teaching staff ba ngin ïoh VC uba biang. Kata dei. Phi ngi kum ka NEHUTA namar ngi don ki bun jait ki briew hapoh ka association. Ïa kata ngim lah namar ngi la ïohi ka jingdawa jong ngi ha kane ba la dep ka kham urlong. Te mynta ngi husiar bha ba ngin ym pynmih kum kata ka jingdawa namar ngi kwah beit, namar tang phi lah ban ïoh da u jong ngi ruh ba kham sniew shisha. Ïa kata ngim tip namar ngi la ïohi katto katne ngut ki briew kiba la bat ha ka shuki, ka jingsngew jong ngi kum ki jaitbynriew ngi la ïa kthang mynsiem bha ïa kata. Te lehse na ka liang ka NEHUTA ngin dawa beit da u VC ba biang, lada ngi ïoh eh napoh NEHU ka bha eh, lada ngi ïoh da baroh, lada briew uba biang uba lah ban trei na ka bynta ka NEHU ngin pdiang. Lada ym dei te da u wan na bneng ruh lehse ngim ïa pdiang namar ba kane ka university kam dei ka dustbin ba kin wan kine ki VC kiba ym don jingmut ban trei hok na bynta ka NEHU.